India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki nongïalam bad ki dkhot ka seng Hynñiewtrep Youth Council HYC Sohiong Zone, mynta ka sngi ba ar ka 25 tarik Jylliew 2024, ka la leit sha Sadar Police Station halor ka jingshah khot hajir ha ki pulit jong katei ka police station halor ka jingleit kyndang ïa ki nongtrei bar jylla ha Sohiong mynha kine ki taïew ba la dep. Ha kane ka jingwan ka seng ki pulit kim shym la shah ïa bun ngut ki nongïalam bad ki dkhot ban rung shapoh, hynrei la shah tang ïa lai ngut kiba dei ki nongïalam ba ha khmat. La sakhi ruh ïa ka jingwan synran lang na ka liang ki dkhot katei ka seng bad ki longkmie. Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang!